Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ke Presiden jong ke North Shillong Trinamool Congress Block ke kong LGwa Gwinan Rinja. Haba pinsngau shikilat pathai Kubor hakabayade bat katong jong ke seng All India Trinamool Congress Meghalaya State Unit. Badru kum shibinta ke jing pediang buram ye ke jingwan ke kledo jong ke seng AITC ke Mamata Banerjee. Badru ban penyar ye ki lat jing erap shikipat ba jong ke jelah. Kalau pelat pat ba ya ke skim ya kabala mangtang na kabenta ki longkme hapo ke jilla ya kabala tip kum ke wikat ha kaba hagni ka skim ki longkme na ka wei pa ka wei ka long yeng ki nyo jing mentoy da ka song pisa kaba shi hajar tingka shibnai pat khat ar hajar tingka shisnem kumno anla ban yo ya kani ka skim dai lingba ka jing Pynrung Kyrteng ha ka website www.tmc.wikat.com Hagani kasni ni kalyang jong ke presiden ke seng ke kong LGwa kala ongru ba ki khot jong ke seng kin light rung haman laki thleu yeng jong ki breu ni ka bentaban pensngotho bat yarap ye ki longkme kumno ban pendam bat ban Pynrung Kyrteng hapo kani ka skim Shushu hagani kasni ni kalyang jong ke seng kala pentip ru batang hapo sapu prakenta bala pelat pat ba ye kani ka skim la don palat Hapoh Hajar Ngut tam ki longkme ki bala Pynrung Kyrteng hapo kani ka skim na ki jaka bapher Kalong ke kabas mintanan hapding ki South Praganta kabang lalon je ke skim kapon ke jingwan jong jing yu kejat jong ke chairperson jong All India Trinamool Congress Ms. Mamata Banerjee ila yolat ban launch ke skim namta ki longkme kata kalong ke skim kabang khot ke wikat kadai bang man ki long yin iwe longkme ila ban register yala dia ben yo ikane ke skim kabade shi hajar shibnai bat chisnem kalong khat ar hajar bat ngakerpat yakin nongshong shnong jong ke jilla Meghalaya bat ki snobha bakin register ya ke wikat ke skim bra launch kerpang mata ki longkme jong ke jilla na ka All India Trinamool Congress ka bangila ai bat bangila perkhat sanibha kumnung in penkiu ya ki longkme jong ke jilla ke jongi lingba kan ke skim bat kila ban log in ru na ka website ke jongi ke www.tmcwikat.com kila ban register yaki online pat kumjo ki volunteers na ka party ke jongi kin sawan haman na ki yem bagin yo ban register bat kan batai kham banya yaki bat na dapru da ka jingkan bah pring sau prakanta ka bangila launch kan ke ski ila kot shado Hapoh Hajar tam yaki long kami ki bala register lagi jaka ki bapher